ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Menteri Jangkatanat PHE ke Sarkar Jilla ubak Renington Lingdok Tongkhar ubak Longru MLA Jangka Mau Kerwat Constituency Dangshen ula Hiar Jurip ya kasnong penden Mau Tau Hiang kabala Penteri Kampura Shispa naka Shispa ya ka skim sam umdi balamang da Sarkar Pedeng ling baka Jal Jivan Mission. Habakren haga jinglai jingo ya ka wei ni kisnong na Pedeng kisan pohon reo teli kisnong ki baka Southwest Khasi Hills District ki bala Penteri Kampura ya ka ni ka skim sam umdi uba Renington ula punpau ya ka jing sngokemen baka ling baka skim Jal Jivan Mission kala poi haman la kitliu yeng hapo ka ni kisnong. Hagani ka jinglai jurib la sakhilang ru da uba ar nongdhar uba dayu subdivisional officer Jangkatanat Public Health Engineering Mau Kerwat ki nong trei Jangkatanat PHE ki menteri snong bat ki wei isu keban hak bang yo I menta ba ki breu ki yo e ko amala ki tin kum de den mara kata kinum ai dau shu ba ki toilet kim lang penun kam handai kin la penun kam da ka jing don jo ko den mara kata kan ka jing ya kun jongi pun poy ka ODF plus ba ki toilet kin dei ki balong ki bala on pentri kam nang tar bandon ya kine ka waste management kalau bandon ka solid waste management liquid waste management haka baka ke banmi na ki yeng kam dei shu bantu syaka atmosfer bantu sya mariang ka baja clear handai kan dei bandai ka ka bakhoj ka ka bala treat barkum juru kandon ka treatment kene ka liquid waste management haka ba on jet bha ya kino ki nyut ki balong ban kelas bo bad kino ki nyut ki balong ban bread bad let's say hakane ka segregation hakane ka jingjet let's say nom don shu kita ki nyut ki ban bread handai ki ban long pisah sudah ka plastik ru ka long pisah ki nyut ki la ban penlong sebo ki te nama kata community hakajinya lam jo ka department lengbakan ka Swat Bharat mission kan yo ban prilenti ki pajba hakini ki dong ki thain hakili ki snong ki jongi hakastet hi barok kawai hakajinya lam jong ka PHE ka balsim ya kene ka mission hakadur jo ka jing tre ka mission mode ban yo ban ban peti kena ba kanon ka jing khot jing subah ki snong ki thau ikmileti ba sisin ka sigi ngin yo kum ka state kum bangila yo ek ODF ide ban yo sa kene ka ODF plus berkata kanon ka jing kemen berkajing job ya ka state jongi barakawai